Om don ka jingete ka Basyai hapedeng ka US bat ka Rusia halor ka Ukraine. Henry ka mon sanhi masima ka don. Katei kadei ka kubor ka ba unong aiktin jong ka Kremlin. U Dmitry Peskov ula penpoi syakin nong ka kubor haka jingkot mentaka sni. Ki jingya dei bat ka US ki long ki babha bat ki ba mentoy. Henry ka Rusia kan om ai ya kapor ka bala banlong na ka pentaka jingisut ong Peskov. Om padon ki jingtho ki Basyai jong ka no ka jingete kular hadu menta. Henry ka don ka mon sanhi masima ban yaj sya ka jingete kular. Bat ngapen ken mau biang sa sisin. Ni khenkor bha ya ki jingya dei ki batei. Bat ki badon jingmur ki bangila don bat ka US. Wat la kataru ho ni kwa ban kerman. Ya ka babhatam. Baka kam kan don ki jingmi ki babha. Ngin om ti kena ka kapor hang ni. Ka Ukraine mat ki perlok jongka. Ki snow artatin ya ka jingtmu bala penpau jongka Rusia ban penkudno ya ka tma. Bat ki la keno bunsin ya ka Moscow. Ba ki la penjelan ya ka jingya keren bat ka US. Ka Rusia ka ong bakane ka mat ka dei ka ba jeliu bha. Bat ba kumta kamlong ka ba pla bakan simpor ban wat ya ki lat ki lemti ka ba khamne slam.